Kasamoy tarikam jong ki MDC haka jing sisa kalakut na do ubnai March nem ar pausau. Hanrei namar ka jing pan por biang jong ka delimitation committee ban penbej ya ka jing pihak konstituensi tika sorkar kala ai por sa Henry ubnai. Haka jing sisa kala de ban kut no ha ubnai ban wan. Hanrei ka sorkar ka don jing temu biang ban penjalan ya kasamoy tarikam sa Henry ubnai namar ki aida ba haban penkre ya ka electoral roll batamai kumta kanikan simpor bat kan long ka ba ban pendep apo an riu benai tiladakan ai por kamut ki haban penjalan sa riu benai ban pendep lu di kini ki baro kumalong menta ka jahat berki edisi kim padep setia ya ka kai pot ka bapura ki hadirin beladep menjur kin sapha sya ka disi pekan yo ban bisa syabat pha sya ulat ban penskem ka bil Patsakawai kadau baki aidau ban penjelan kadai ba ka sorkar India ka donjing temu ban penkalai ka ni ka kendrit ka bahan riu kumbang yo i baki dis council ka lai debi kendu iau menteri kampo ying ban penbej ya ka ni ka kendrit ka bahan riu tiki paj ba apat ki bala dom kila pensengeu lalaki jong kinia ki jutang jong ki haki comment section namar kila ko dik ban long no ka ni ka election MDC ti upaj ba udon hila ka jong ka bor namar haga sensar paj ba udon ka hok ban ka tho udon ka hok ban ki paj ba ti kini ki katu kan ni ki paj ba kila pensengeu haki comment section ya ka jing temu jong ka sorkar ban penjalan ya ka ni ka samoy tarikam